Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hai para bro, dengar siapa yang ai play pi baro ki parlok ki baju kersan bahaya ki video ki jangan ke por skpor. Ai play ru ya ki baju perca, ki baju kanto, ki baju bisni pihun, ki baju isi bahaya ki baju komen klamakor, bat ki baju komen ben nga lai pojaj. Nga ai play bat nga play sabahai pi baro isa ka video. Dia hakan ka video nga ko keren halor ka jingrai juga sorkar MDA. Ban penyang kertong MP Raja Sabha dau James Sangma. Dia nagaleng ka jongi ki bajba ngimde ban sopla ngimde ban sngalingo ngimde ban sopere kani namar philaktip hi baka parti ke bun e ki MLA hakane ka sarkar MDA 2 Meghalaya Democratic Alliance 2 kade ka NPP te ka syong hakamon ka syong haka jingkwa jong ka NPP kan kelada ka kwa ban peniang du masi la ka kwa ban peniang du belang la ka kwa ban peniang du kulai la ka kwa ban peniang du hatiru ka syong kamon jong ka NPP te kine kiwe ki parti ki basu sno haka patlon jong NPP lay kimla berlay ki haban su manjur ki haban su kongu be namar laki pen kila bersakan jatno khamtam hakane ka kanti namar baka NPP ka labun bha ki amale kala te ban thau sarkar tang marweru te kine ki parti ki basuan sno haka patlon jong NPP ki don haka jing sir la daki pen ya ka NPP dan akan daw kan kisah yang menjur lang ban penyang kertong dau James Sangma PNP kalala ban thau sarkar tamarwe hakan ka genti namar radang ambak lah kajing don jongki MLA ka NPP kalong live ar lane live langut ka NPP kala ban beno ya ka UDP bat ka SPDP kala ban beno yaki nrei ka NPP ka perkhat ya ka bahadin ka start buit bahag NPP ka perkhat ya ka bahadin ka perkhat ya ka bansawan hadin namar lese ladha ka be no menta o kala ba kala ban be no eki kala ban thau sarkar be tang ka NPP hi nrei ka perkhat ya ka bahadin namar lada kam yo solid majority hadinem ka NPP kanam la syu ban ka bor sencar hau arjar pra dena kata-kata bah ka perkhat ya ka bahadin kam kwa ban penkthang ya ka UDP bat ya ka SPDP ladaki kongu ya kamon jongka NPP pilati bah ubalong he hakane ka sarkar MDA udayu ugaro te ugaro adpi upar khat nungkong upar do par nama jong ugaro umnong kumu khasi jongi ubasya syun ubasya bisni be tang para khasi ugaro uday jaj benre ubaya teli ugaro adpi watla umukul sama udon haka oposisi ru unrei ka jinga day jong umukul sama berukara sama ka donbe ukara sama yarap yang mukul sama ban penyo iki development ban ai ki development namar ukwa ban kentiu de ka Garo Hills omde kumkini ki khasi jongi ki basyu ya busun busne bet para khasi Fideban sai perlo namar longhe penban dau arfosa yu lai pun reu tapi mangi ki khasiyam la kan thuplang bat janji ken ngidon lai pun reu ki amale tangba longhe penban dau garo ubade tang arfosau ngut ki amale banya ki lai pun reu ngut ki amale hangta ken fideban sai kadai ka jing bometli jung khasi jongi tapi wesun para khasi te fide ban sayang ta hangne perlok fide ban say balai ukor sama ai kertong MP Raja Sabha yu James Sangma kawe kadai ba udai mentrai la jong te James Sangma uklem long MLA shu ula syariamno ha usnam arjar pulai dai na kane kadaw kan ba ukor sama isn yu men la jong kumta ukwan pha ya men la jong sya Raja Sabha te ya men la jong tapi lada de mangal ne mano ningkong de ya bahaying la jong hi kia perkhat ningkong de fideman sayang ta kan perlo
kini ki parti kum ka UDP ka SPDP lai kimla ban pan hoi la ki kwa ban penyang kertong la jong kila karule kal kasya ya ki bakin penyang la ki jong ki kertong henrei ki septing yo ba ki kanjat hakane ka sarkar MDA ki septing de kini ki parti ki basuan sno haka patron dengan NPP kumta ki haban menjur bet ya ujim sangma te ujim sangma te 4% un job kum u kertong MP Raja Sabha jong ka NPP un job namar lada ki badon haka oposision ki penyang kandidat ru umantoire namar ki don kandidat ngote kila bet babun ken kila bet ki majority ki minority te kenum lare kila bet ki majority kumta ujim sangma 4% un long bet u MP Raja Sabha jong ka sarkar MDA namar baru ki MLA jong ka sarkar MDA kin vote bet ujim sangma hangta perlok pide ban sotu te nakaleng jong ki ba ngimdai ban ya khuslai ngimdai ban sosi ba ngim yo ban jet kia ukertong jong ka Raja Sabha lala dai bang yo ban jet mangi ki ba tapi lada penyang makna da ujim sang maru lada mangi ki ba ngime kersan omontoire ujim sang ma un rembe terima kasih ha kamu dengi ki ba tangba ya MP jong ka Raja Sabha pat mangi ki ba ngim yo bentaban tep vote ki yo tep vote tangki MLA te ki mada jet ki MLA situ lada ki jet eru ngin su ya priang ngin su ya hun bet mo namar ba mangi ki ba ngidon hok tang man jet yu MP jong ka Lok Sabha te ha ka kan ti ka menta mangi ki badai na Shillong Parliamentary Constituency ngin sa jet yu MP uban simti ya ka khet haga jaka jong Dr. Ki te kumban su kedau khndiat ba Dr. Ki udai u MP uba trei hok udai MP uba bha nrei ka ba sosi pat kalong ba u MP uba bha kum Dr. Ki u khlemla ban imslam nrei u imtang sitengpor te watla u imtang sitengpor watla kapor kaba mau ulong kum MP kalong kaba lingkot nrei urale ya sibun ki aka kiba Aisha kata ka jinghun ningi kipat ba ujule jurip haki jaka ba songs ir haki jaka kaput uju letpet jaki surok te nakleng kajungi kipat ba ngiso kemen badon kum u Dr. Ki nrei u imtang sitengpor te tangkatem jung uru kampatkut manta mangi kipat ba kiba hap haka Shillong Parliamentary Constituency ngin sajit yau MP batmai uban mikmat haka jaka jung Dr. Ki te menta mangi kipat ba ngimdai ban perkhat cek kane ka election Raja Sabha madadap situ namar ki jit tang kito ki MLA tv mangi kipat ba ngim yo jit rengi de ban perkhat bet yau MP jong ka Lok Sabha ngane thu fi pat ba u MP jong ka Lok Sabha u kham khrau ban u MP jong ka Raja Sabha namar baro kirai kiba hakmat larai bet halok Sabha umdai Haraja Sabha Haraja Sabha bunsin ki MP hang to ken kisu ajingmut ya ki MP halok Sabha nrei khamtam ya kamuni belam ya kamuni belai ki ya thau an bet ha Lok Sabha omdai Haraja Sabha kumta ki MP jong ka Lok Sabha ki kham khrau banya ki MP jong ka Raja Sabha namar ya ki MP ha Lok Sabha la jidu pat ba tapi makaleng ka jonga nga kwa ban ai ka recommendation la ne ka jing ajing mo tapi ki pat ba ka bha bet ban jid da ka party ya ka ba u Dr. Ki u mikmat banswa namar kan long song ni ken namar ka tem jung kampat kute kadai tang ka jing snubok ka jungi namar ba u Dr. Ki u imtang sitengpor te ka bha sibun ban jid bet da ka party ya ka ba u Dr. Ki manswa u mikmat lara pia ailat biang daka VP kamut kalong ke aka kaba biang hangi kala ban lejasat ya ki jing syam jing ki padba khamtam ki ba im haki jaga kaput bat ka jala asam kum ha lapangap kum ha langpi kum ha mukro ki jujana por ki jing sya penthut ki padba ki ba syong to te lada ailat ya ka VP lese UMP ba thamai
doktor bas kemarbo lada yolong kum MP gen lese lektur lejurep kembali jurep doktor ki te kalong ke kababiang gen namar hak puar doktor ki udang im season ula ra doktor ki ya ka jingdawa hapo parlimen lane watla yu ban kren ha parlimen ru ula aida ka jingtho bunsin ka sarkar pedang ka sngap ya ka jingkerpat ka dingu ha ki puar badon ka jing bentut ki no asam ka sarkar pedang kala phade ki chipairu banwan jungo ngayu i haki kubuar kan haka to kapor bau doktor ki dong im te manta ka kentiru lada pia ailat biang ya ka juga parti lese kan sa ai kata ka jinya da ki pajba ki basyong ki jaga kaput namar lada pi ya ailat biang ya ka wipi kadam long gembalong menta balai kadon ka jing song sir ki pajba ki basyong ki jaga kaput namar kane ka sarkar MDA kam da sim khiet pi kam sim khie te lada pi ya jit mai ya UMP ubadai na ka parti jong ka sarkar MDM kin sa lemon pila ihi ya kirgom trekam jong ka sarkar MDA ho ki development de kilas dang ai momta tangba hagi jaka kaput pi kamdon kataka jing song singan bun bet ki jing song sir hakini ki puar bradep kini ki sini bradep ngai iya ki kubor ba ki pajba ki basyong hala pengap kim nutsu tang ban le repru namar baki karbi ki wan thombor ngai i kato gawe kubuar le baki siat da kajri yu tu rang ba hadu banam islam kato tenga isne omde tang mentamo ha gini ki puar baladep la bunsin la srem ha kato ka isu hala pengap kumjuru ha mukro halangpi kesa jabet kajing pentut jong kinong asam teng na kalian ka jonga teng ngong bet kade ka jing bom sim kie jong ka sarkar MDA kade ka jing bom sim kie jong ka sarkar Meghalaya te lada ailat ya kandidat ubadai naka sarkar MDA lada piajit da ubadai naka sarkar MDA kamut kadang yolat kane ka sarkar MDA ban lekar pemon ngidai ban penkelabet ngimdai ban jit ki juki parti bakin sensar bad bakin long MP namar la ngi jit ki juki parti bakin sensar bad bakin long MP kumta kin le ka pemon kin le khput ka pemon kin nyon ben ngi ki pajba mangi ki basyong hapdang Meghalaya teng ngimda so thu than nre ki basyong haki jaka khaput bapli katno ka jing song sir te kumta nga karpat ki ki basyong ki jaka khaput phimdai ban bi jaka tinggapli kama bi judas nre pidai ban rai rangba phimdai ban sukarshan matla haga portebut nre pidai ban perkhat bha khnang bakadon kataka jing song suk song singan serta dia mangi ki basyong hapre Meghalaya ru ngimdai ban long selfish ngidai ban perkhatlang ya kito ki basyong hagi jaga khaput ba ki mat ki jing ki jing sapan thut na por sekpor ngidai ban ya yang telilang kawe kasur nginya penjobet ya ka parti ka ba Aisyah ya kata ka jingyada nakamta u parado prasna majong nyemdai ban sujit kelmar dai ngide ban jit ya ka parti ka ba donsha kata ka jingkit kli ban ai ya kata ka jingsa kli ka ba bat ka jingyada nakamta ki nong Meghalaya nakamta ki pardo prasna majong te nakalian ka jonga tangkat ne ngam kwa ban kren jrong kublai sibun kublai sajarngu ngin sai siam piang haki bepat ki video